ka long ke ke ba phla ban yo I peleng men sngi men shai ya ki khar bangla kat ba ki dang rong tu ya ki jingdon jing em jing ki paj ba nong song snong na kari India ha ki snong ba pher ke badon hasilan ter ka kaput jong ka India bat ka Bangladesh ha Southwest Khas Hills district ka jingyo wan rung jong kini ka penishai ba ki sipai ya da kaput ni ki BSF ki khlemla bante alakam lani banyada yau put usam jongkari ha ka baki kharbang la ke layo banya la lut katkum ki tulong kubor balayo lum layo thu baki ni kisnong ki baki kharbang la ki wantu peleng mensngi mensyai ki kentup ya ka borsora charigaun rangdu bagli kalagaun rajaju lakma saulembor nongjri bat nonglam katkum ki video balayo ring da ki pajba ha ketei kathany layo I baki kharbang la ke larong ha ki berni ya ki jingdon jing em jung ki pajba jong ketei kathany bat la ongru baki tei ki mar baki kharbang la ki ket udai udawyong ha ka ba ki lawan ket na India bat legra sha Bangladesh klem kono ki jingwet hanrai ki yo banyaj lajlan kat bamon